khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki dang don tang shi lak ngut tam kiba la kot ïa ka 45 snem shaneng kiba la ïoh pdiang ïa ka tika Covid-19 ha kane ka jylla Meghalaya haduh kane ka 3 tarik u Jymmang 2021. Katkum ka kaiphod na ka tnat jong ka koit ka khiah, kiba la ïoh pdiang ïa ka tika ki don haduh 192,017 ngut, bad ka jingai tika ka dang ïaid shait shait sha baroh ki shnong ha ka jylla, khnang ban teh lakam ïa ka jingpur stet u khñiang jingpang Covid-19. Ha kajuh ka por, mynta ka sngi ka 4 tarik u bnai Jymmang 2021, ka Nongthymmai Urban Public Health Centre bad ka Dorbar Shnong Lawjynriew ki la pynlong ïa ka jingai tika ïa ki paidbah jong ki lai tylli ki dong kiba kynthup ïa ka Dong Lumkut, Rngi Jynriew Neng bad ka Rngi Jynriew Rum ha Ïaikynthiew College, katba ïa ka Lum Basuk A bad B bad ka Jylliew Shop la pynlong ha Motinagar College, bad ïa ka Lum Bhalang bad Golden Estate la pynlong ha Indoor Stadium Jingkieng Nongthymmai. Kiba wan ban ai tika ki long kito kiba la dap 45 snem shaneng, bad la sakhi ruh ba ki la don ki riewtymmen kiba la kham ïaw ka rta kiba la wan shakhmat ban pdiang ïa ka jingai tika. Ïa kane ka vaccine mynta hapoh ka shnong jong ngi ka la leh kaba arsien kane. Te ban leh, te mynta ngi thiah ha ki lai tylli ki jaka. Mo, kawei ngi leh hangne hapoh Morning Star College, kawei ngi leh hapoh Indoor Stadium, bad ngi leh kawei hapoh Ïaikynthiew College. Kumta kita la cover ki dong jong ngi baroh, baroh phra tylli ki dong kita hapoh ka shnong jong ngi. Ki nongshong shnong ngi ha shisha, ki approximately ngan ai ïa phi, ngi don kumba 18,000. Wat khyllung khynnah baroh phi. Namar ngam lah ban ai exact namar ki dong kine ki tnat ne em, ki mih ki rung te. Te kumta ka approximately 18,000. Kumto hi kumba ïaleh lang kiwei kiwei ki shnong ruh ngi na ka liang jong ngi ruh lyngba ki system hi, ka kine ki directives ba ngi ïoh na ka health department, na ka district administration, ïa ki district administration, ngi buh ïa ki, ngi ai ki pynbna lyngba ki system ka shnong jong ngi. Bad kumta hi ki paidbah shnong jong ngi bun hi ki la ïa tip ïa kane ka program. Kata lyngba ka system ngi leh kan. Ka message ka na ka liang jong ngi ba ngin ai te ka long kumne kein ba kane ka vaccine te ka long kaba donkam haduh katta katta, kumba long kine ki por mynta kiba baroh synsar pyrthei hi ngi ïa mad ïa kane ka khlam, kane ka pandemic. Te na ka liang jong nga te, kum u rangbah shnong jong ka Lawjynriew te, nga kyntu ïa baroh ki nongshong shnong, particular nongshong shnong jong ka shnong jong ngi, ba general ki nongshong shnong kiwei jaka ruh, ba kin ym tieng ki, ba kin ïa shim ïa kane ka vaccine. Ma kane ka long kaba ka ai ka jingïada ïa ki na ka bynta ban lait na ka jingktah jong u khñiang jingpang, ba ka jong u por kan lah ïa ki jingsngewsih hapoh shnong poh thaw jong ngi. Te ka message long kata hi, ba kin ym tieng, kin wan shakhmat ban shim ïa ka vaccine.